Nakaliang jonga hiba Mitchell Wankar ibadai MDC jonga 15 laban mopram constituency nasim ya kani ka kabu ba ngan ai khuble Christmas ya baro ki pajba nong sonong jonga 15 laban mopram constituency bat kumjuru ya baro ki paj nong sonong jonga brief new trap kani ka Christmas kalau ka compare amar ngilai iba hagisnem gi balala nimsum lala ba ngin yo bangin imi na lagi jong yang isem bangin let shiki yang mani lani shiki jaka mani naka banta bangin yelek kemen Christmas andrei snotanat baha kani ka snem ga bomenta ke baro dai da jing duai ba dai da jing snei ga jong blai ngilayo ba ngin yelek ya kani ka Christmas but ikermen ru ba kani ka Christmas komba ka julong barabor kanwanra ka jinglong shipara kanwanra ka jinglong ka jing iet pat kham tam e kan ra e jing chong suk chong sain ha kani kari ke chongi para perthai hi bro koi kham tam e ngin sawan ru komju show snem bathamai katau arjar arpuar ha ka ba perthai hi ka kermen ba uni snem arjar arpuar unong snem ba kham ba bani gini snem gi balalet lengba kajing penbiang ya gi injection kajing penbiang ya ki dawai ki dasin ki belawan mental haduk ki booster ha ka ba kaperthai kanam song ir sho handrai bau blai trai kan rat unia ker khu ya kani ka perthai hi baro kawai da bau penyo ya ka jingkat jingklan ya baro ibai pawe ibrong kam ke jingkat ke jingkia te ngashim ya kani ka lat ka kabu sa chisin ban ai pi baro ka Christmas ka basuk wat usnam thamai bakmen blishibon